Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hapdeng kajing kajing duk bat kajing juat ha kaban ai kajing shakri shaki khna school. Henry lala ban sakhi baka school jingshai baret SSA LP school pernai. Kala kenjo shaka jingdap ba arpusan snem ban ai kajing shakri shaki khna school na du bala seng yeka daki riu rangba jong kashnong. Kajing shai barit SSA LP school kala rakhe ye kajing dap arpusan snem ha kajing yat lenti kajong ka ha ka lai phuwei tarik ulaber 8,000 apun rio ha phalau jong ka school ha kani kasngi rakhe ye kajing dap arpusan snem la yadon lang na du ki keme ki kpa jong ki khna school rangba shnong kinong yelam shnong kinong hikai ki rangba ki balai don benta ha ka ban seng ningkong ya kani ka school ke MDC ka than ka kong Grace Mary Kharpuri ki longkmi ki longkpa bad ki wei de hashwa banya chakmat ya ka jing rakhe ke MDC jong ka than ka kong Grace Mary Kharpuri kalaple ya umau nongrem jong ka jingdap arhusan snem jong ka school bad kalapen heru ya kalama ya kani ka school la seng na do usnem 8,000 iwei bad da ka jing treshtom bad ka jing bam kinran din jong ki reurang ba jong ka snong kala yat bet hadu ban dadap menta arhusan snem la batai lingkot ru ya ka history jong ka school ha ka jing ya lenti na do balasdang ban seng ya ka ban pin itna chu shu ya ka sni rakhe la yo ru da ka jing phawar na gi khna school halor ka jing ya lenti jong ka school na do balaseng ya ka jing sha na gi khna school ki jing rai na lor ki wei de kabas ngutunat kalong ba ka ne ka school menta kala kiu kardan bat yo saya ka higher secondary school house name 8,000 arpusan ha kani ka sngi lapun ko buram ru shaki nong hikai barim bat ki khna ba pas ning kong na kani ka school bat lapun ko buram ru ya unong seng ya ka school uba hon roy khongsit ka congress Mary Kharpuri ka MDC ka than ha bakren ha kani ka sngi kabalong ru ka kongsan kala ai ka jingkit bok ket ruang ya kani ka school bakan dang kiu shu hakisnem badang wan da ka bakhmi lenti ru ba ka school kan sayo byang sa ka jing rakhe ki bakham he kum ka jing dap basan phosnem ba chis pasnem ru kumju shu kala ong ru ba ka pule puthi ka de ka bala banrat dingkhong ye ka jing du la yo ru i ka jing kren na ki riu rang ba ki baladon benta ha ka banseng ya ka ni ka school Sawai ka jing thapti Chief guest ye presiden ye chief guest ini penelitian kalian oke ini thapti ta kublai shibun ber derilin khongbe khot saya nagaleng gi khna school ngalayos ngo ya ka history lingkot jong kani ka school ngalayos ngo ya ki jingkren ki ba ki rongba ki la ai ki jingkren ki jong ki shakmat oi ngas ngo tho kamdei ka basuk ka ban kinjo ya umau mer ba ar pusan tli kisnam bat habang nga syong bat ngapusan mga perkhat bakani ka school kalong kumni kum bakalong ning kong shwa kade na kita kibedon kata ka mensim ka banyu ijngai na banta kalawe kata ka future jong kita kikon
jong kani ka than ke jongi kham tham me yei ba honroi ibangam la ban mudur nganum ong hangni ba imde ubanang basta nganum ong hangni ba imdan kata ka jingnang jingsta da kapuli kaputi de khamyar namar lese da kaburam ki balanang la start ki baladan ki kernan ki ba per ro nga thrai kin numdan kamensem kumbadan mai ilan ya lade na banta kani ka school kasdang na ka pre primary hado pakanda kenjo ban upgrade ya ka higher secondary school kam de ka pasok pada mga syong hakate ka jaka syong jonga mga pet yaki khna jokani ka school ayung ano numla banong lese banong makita kani ka school kata ki khna kimdon kata ka standard ngayui kitu ki items ke jongki ka bakila ya shimbenta nado ka basdang bat hado ka bakut ngaha banai khublei kerpang ki kinong hikai deling ba jongpi kinong hikai ki belala kumnu ban mol dia kini ki khna kumnu ban sandur ki khna kumnu ban nurture ki ban penlong ki kumne kumbakilong para ke jo kapor ngayeng hangne banai khublei kerpang ya ki koitar ki bapawnam jogani ka than ke jongi katuru mentan nganong ai phi kalong shibenta habaya day bad ke education ho iba janes ublei ulai phi ka sap ka bakar pang ba janes amdei ba phinong ba lese ba pindu min sem ba phinong ba ho ba phi klam pat la ban pendap ka ta ka jing pule ka jong pm katu ka jing rai ka jong phi mentan kalong shibenta ka ba kumno phi ai ka jing hikai yaki khna katuru kalong part of jog education tikum jo i ba alan i ba mai ngalai asnoi ki jing rai ki jongi bagani ka than ke jongi shisha kalong ka than ka bo bleu la kerkhu habaro ki benta shisha nidon ki koitar ki ba paunam nidon kita ki ba la poi hado ka kerdan ka banak yaki film ki ba pher peni ki sap ki phong ki ba pher kani baro khanya no ngai phi kawan na kata ka bangi ong ka education ngim dei ban so phalla te nakaliang ka jonga ngamdan kan ti ni banong re ngaso banong hang ni bakum kamensem kajing yaisha kajong phi kamensem yaisha kalong ko wei kabangi kum ki priyo ni don kamba hadu kata tengai ka don kamensem yaisha khamtam hakini ki baseng ya kani ka school wadla phila yat hakijinge rengai bo ble khlame no epi namar phidon kata ka jing shania ka ba khrau ru hauble phidon kata ka jing yui chngai ka jong phi kumno ban kan teu ya ka pule ka puthi na banta ka ne ka than hi ka jongi bro ko we but ngangai scam what happening ki jinge ka ba phiya ublei unumeno da lele royam yepi unumeno yakane ka school unumeno yakino hikai ki baye jokane ka school ki bala len ni la de ban kan teo ya ka pule ka puthi habe de bat kani ka than ka jongi bro ka we tinakaliang ka jonga ngasukit bokit wiang ya ka managing committee bakan nangla bandang yai kin jo sho shikisnem ki bandang wan le se ngin la ban yui ya kata ka golden jubilee ka bangiong kata ka jubilee ser ka ba pin kin jo se kata le se ter namar la da philala ban kin jo hado uniu maumero ba arpusan tali ki snem kane ayu ya phi ba pin kin jo se ki ta ki maumer ki ba sanpho ne le se shispa ne ter but nakaliang ka jonga ngayeng hangni ro nabenta jong phi ki keme ki kpa
pilong ki badan bok hadu kata-kata. Bakani ke school kala banai ya kata ke jenghi kai ke babahatam na banta ki khon ki jongpi. Kat nu ke jeng sngo kata ka mensiam ke jong amene bangai shong hang te bangai I ya ki pass people. Kham tam I pass people I bala ai ya ke jeng keren ke jongi. So thu ba kini ki product jong kani ke school ngayui ba pidon shisha kata ka confident na pi ni nakani ka school pin habani betengi ki jing puli ki jong pi ki ba kham shalor ba lese hakikam ki jam ki jong pi ki ba pi pidon ba da bangai ba pidon kata ka confident hadu ka jingroi ka ba pi lai ai but kham tam kata ka unity ka ba pi pidon hakini ki pass people tengah kwa bangan kento ya pi ki pass people ru pide bandan nakapor sa kapor kani ka reunion ka jong pi namar lingba kani ka reunion ka ba pi pidon kan I min sempat ya kini ki badang don ha ka jing puli ka jong ki what ju klep ya ka tan rai ka jong pi what ju klep ya kita ki roots ki jong pi nang no ka ba pi wan ken kor ba value ba ya ki bar nganong ya pi hang ne kham tam ya pi ki keme ki paro dia yasno ktilang bat ka school kinong hikai kinong penyat ai kakti kadiang kakti kamon ka jongpi ban kantiu lang ya kani ka school bakalong ru shibenta ka jemento hi na banta ki khon ki kti ki jongpi kantoi ki khon ki jongpi bakinlong ki basmat ki basting ai la de ki ka bakin wan shaka school ka jongki ka bakin yo ya kata ke jing pule ke ba janai tam ban ngangis kem kumba la kren mene nakmat ba amdan kita ki drop outs kita ki ba I school shiteng por ngasudap da ke jing kamen tu yai beteng ke jing pule ke jong pi ko ki khna school ki ba yen nado pi ki beret hado ki ba he ken kor ke jing pule ke jong pi ken kore ka por ka ba kornor ka jong pi to long ki ba ko sneng shoning kong ki kme ki pa kham tam mi ki no hikai ki jong pi ki balong ki kme ki pa ki ba ar ki jong pi na mar ba pipulot ya ka por ka ba bon ka jong pi ha school namar hakine ki snge nganong ai pi lada khlam kata ka pule ka puthi long le noi bada mangalet kumikini ki program habede bad ki school agani ka than ga jongi nga jukin toy kino hikai nga juong kino hikai hot ka academics kalong ka balong kong san ba handai pan pide bapin pe bnya bha ya ki khna na do ba ki dang re kidan ki sap ki ba pher ki ba uble ulai karpa tinga kwa ban karpa di kino hikai ka ba ki de ban yoi ki sap jong ki khna na do ba ki dang red nawa ka ne kalong ka ba kong san bha la da ki la da ban lai na school ki la lai ki jing pule ka jong ki no ngai pi la da ka la de sa ka por ka jong ki ka ba kilwat kam te la da ki la don lupai ka ta ka sap ka jong ki kan long ka ba pensuk hadu kata ya ki khon samla ki jongi banwat iki kam ki jong nama pi teng teng andala la yang jing pule andala de sa kapor ka banwat kam wat jam bon ki bakhmi lenti be tang ya ka kam sarkar hoy ka kam sarkar ru kalong ka ben shibenta ka babhatam ka bapinyo balai nomyo aba phila penda pi ki jing pule ki jong pi tamban rei pat ka ba kong san tam nganong ai pi kadai ba pindan kam mi ka tu ka sap ka uble ulai ki sap ki ba pher punda de manong mo baro khai kin nong doctor baro khai kin nong engineer baro khai kin nong pridar ter rei le sap isap ni ba pidon namar ba lada phila ban yeng hala ki kijat ki jong pi ha kita ki sap ki jong pi ba pidon nganong ai pi pin yo ya kata ka jing hun jong ka mensim ka jong pi ka ba ki yong kata ka satisfaction tibat ngakwa banong i pi hang ne ba pilong shisha kita ki badan bok
Di wajulong kita ki kena ki baca itu. Kin mau bah. Baka puli ka puti. Kalong shisha kata ka umpo liyo. Kabanum rengat syunano nanuro. Namara kini kisngi kini kajuk kabamenta klem ka puli ka puti. Kalong ka baye ni ki baye tam. Pi kajinge ru laban rading kong lingba ka puli ka puti. Kajing dog ru laban rading kong lingba ka puli ka puti. Berkedan kini ka kentian ru syabangan penkun. Kaba pinskap benca skor bah. Mo ba education cannot change the world. But education can change the people who can change the world. Ngakai pismo to ya kata ka kentian boi kong tongino da ka kasimo. Kapuli kaputi kanomla banwanra ya kejingkala ha ka pertai. Hanrei kapuli kaputi kanwanra kejingkala yautu ubayo ya kejingnang kejing start ba uto unwanra ya kejingkala ha ka pertai barok kawe. Tiken mau bah. Bat kapuli kaputi ru kanong kum ka passport. Habang ilin jinglay sabari ngilan kami ka passport nginom la banrung. Tikaniru kalau rusibenta kum ka passport ka papin kenjo syakata kalaway ka papernay ka jong pibat na benta ka balasay. Tipuli kot bha kenkor bha value yagani ka school ka bayit ka jong pi. Tito blay unkurku yagani ka school unkurku ya ka managing committee hapo ka jingalam ka jong president उनकर को या कि नोही काय के भाई जों कने के स्कूल बट खम तम में या फिर कि कमे कि पा कि खना स्कूल की भाई बट खम तम में या ई रोंग बाशनांग बदन बुरों काय के बने कोंग हागने के स्कूल के जोंगी बने कोंग इदे इबा हनरोय होम्स देर नमर का दे प्री प्राइमरी इला hi bani kai wala ila de ipas tang kelas A hendre ila yerap an hikai ka ko por nata iba dise kong tim kumna hikai bani kong bat ikong ailing dura nang thina nang sken iba yerap an hikai hagro por kung ginang sedang nangta mga panhikai tan sisima ni astin stayo na mga danglay school hagro por ng pas matrik tikumta hakajing yalenti in i khot i khongkrong idei lapas nengkong tam na ka LP section kejongi but kisung tenak do ba naga secondary i yai trang khongai idei lapas matrik nengkong na ka school kejongi but kumta kajing angnut kejongi haduk kini kesngi kalong ba sisin kesngi ngila ban penulong ban pli ya ka English section hakani ka school kejongi kumbang ila angnun na duk basdang wat lamenta kijing ya ram kibang yo jing siu na ka SSA kilong tang LP section bat ka upper primary section kat bai ka secondary bat haya secondary ngimpat yo jing siu AA ruem ngidang persyang bat ngidang tristom hina kaleng jago madijing committee tikumta nga ai khulai na kumta ki parad khot ka madijing committee ke baju ya tristom na kapor syakapor bat ka bakhadu nga sngewan ay ka jinguk bat ka borom siya ublay day ublay ubala yalam bat ubala penlong yangi hapadeng ka jingduk hapadeng ka jinglong nang bala bangila man penlong ya kani ka school hadu kani ka por bagalong kumni kum bagalong bat ka basngo tenat ro nakaleng jong ka sarkar habang ipan ya ka secondary bahaya secondary klempen slem ki ay ya ka permission but menta bas secondary bahaya secondary iyo ika permission naga sarkar ban isngo tenar umanda kaleng jing sarkar kala itu bahaya kan school gejong ika secondary ban ngidona naga than naga block penusla jangi badai tang na no hikai jangi nang de iba yo ro ban long examiner man laus nem ilai sepo tura ban correct ya ki paper examination jongki kena kelas 10 ban sngew tenat bon banaling sarkar ru ka petlem yangi kum ka school hangni
Kini kemilenti banginang roy banginang kiu nang nisakman dagajing yalam gajang ublay uban najro. Ki program schedule ki babon kinang tren ki babon te ngam penjrong te hanrei haswa bang siong no agar ke por ngapai kandiat sipi ki keme ki kepa ban bo kan ke jingkerpan yupi ba to ai kata ke jingkersian to ai ke jingkersian ya kan ke skol kum kinong song sidong kum ki me ki kepa khnang ban ke skol kan nang kiu namar ngala ban om balada phi ki keme ki kepa thêm ai cái chuyện cơ sản lẽ sinh làm một đồng long lẽ nó ấy nãy mình ta cái này cái school như sai bari là đây mà cái na cả higher secondary cái long lẽ nó ấy là để phi cái mấy cái pa thêm ai cái chuyện cơ sản cái này cái school thế cái tuổi phi way cái mấy cái pa cái bên lang này cái por to ai cái chuyện cơ sản baru phi cái khăn na sim cái bo cái bạc rau nama lada mangi ngilai school nang nei school usla ngai ba kejing lot kabon kala kata le kejing don jangan ke school pada hane sunong la jong te kalau kejing khu ka bakrau ha ka kejing lot kala banduna bat hangta le se kejing khu ka bakrau ye phi ki mai pa kumjo ye phi ki khana school ki badan thagani ka sina te nang ta khandian ka ba ban phai ban se phi kana hikai kum long menta kum bangai yo youtube haga LP kidan sangat kena hikai badaka upper primary hadu higher secondary kidan shiphamut kena hikai kama kwa ban ong ifi khendiat namar ngi habada por nga habai yarap habada por dengan keli na sherman romor ong piyarap kuno yang nga por pisiu kuno ti ong habai lap ristar ong ba yarap yang nga por saspa dangka hakasibenai te reng la man ong ba phi ke nahi kai ke bamta phela yo kalat lenti ke yaram ne ke sarkar te ke bang kwa man ong hande ko long ba to sim ba ne kam hikai jung phi mar ke jing kiu se phrang ke ne ke skol ke song e ha phi ke nahi kai wat sim ba ne kam hikai ka de ke ba ngasudu kam tengah ha bantre ye ne kam hande hak ke kam hikai hi dan kam ba kamasim jingkit khle jingkit khle jing tre sitom hakaba jing kare jing tre sitom je phi kana hikai kabul khle pe pani ka school ka hiya shakma kumangi kinong rep ni tre sitom badio ayo so haka sisnem ni habate sitom baro sisnem la shu ai duksra mentala di rep suncar ni haban tre sitom hadi sisnem yo khe yo so dengan kentui phi kana hikai ro ba phin tre sitom bin dan ka jingkit khle nak mata ka ni ka school khna ba ki kena ko le hani ka school kira ya shakmat kira jam shakmat simro ba kana ka dai ka pleng ja jung phi wat ong ba ngan shuhikai tang dep dengan shuhikai manu mala em ka kam hikai ka kam ka bakhia ka kam ka bodan buram to tre sitom simro ni pleng ja jung phi bat klempet ba jing tre sitom jung phi hakabat pin pa sai so ye khna bakin nangni nagani ka school bakin yo ye kata ka kawar ka buram tera kaliang jonga kumoong seding jonga sibon ke program ke keren ke ngapan kot ke boong ba ngakit bok ke ruang ya kan ke school ya phi kana hikai khamtam e ya kinang paniya ini ke school khamtam ba hanroi haba kinang ya shakman daji rap jong play try